Kajinge nakahukum kabaka sorkar jela kapinmi bagi try parmau ki hab banshim quarry permit na mining lease katkum ka Meghalaya minor minerals and concession rules arajar khan rio kamkta tanga East Khasils West Khasils hende kakta ru ikitu ki badan hakathan riboy kumha umroi bat boirumbang kabakila pingsngo bakiru ki ay ga jingkershan ya rai jong joint action committee JAC Stone Crushers Owners Association Quarry Owners and Workers Association East Khasils District kabakiru kila pentep bakila pelonglang ya ka strike henegasngi haka arp sautrik unailar arajar arp sau kini kitrai parmau bat stone crusher kila mi shakmat hakaba kila pensngau bat pen iya ka jinge kabaki kendo khamtam bat ka jingdon ki babon ki kendon kenthop ya ki bakhai mau khai siap bakin haban penun kam ya ka chalan kasur kabami na kathan umroi na Riboy district kadai lor ka jingbom khain snap kasor ka jala ya kitrai parmau bat stone crusher wadhaba ki don ni ki kot kisla ki bobyang kabaki kentho baka sarkar kale siliang kabrapat hakikat to katba hakikat to katni ki jaka ki don ki barjala ki batre kani ka kam klemde don kam kot don kam sla ki blapen sngowi ka sur jonga jing persha ya ka jingle ka sarkar ki kenthop nadu ba arkilos dakhar bade try parmau bat ka kong shelina nongbri ka bade ka try stone crusher hakini ki snam ki balalek na shibon ki jingthot na kaliang jangi kum kani kasinang ya kabangi pentre ya kani parmau tentang ya kani parmau dan kabakang dan kabaple dan kabakang dan baple kata de kajing ya kabangi kendo tahdin nang ta nak liang janging husngap baik nyimna lei tahdin kani katun nesngi nak liang jang kani ka JEC kapenlong ya ke meeting lat nang krem teng i hang tu bakilai shim ntagarai nam ta ban khang na shuai na ti mau ti siap tenala nakaliang jangi hangne parmau dagaju ka jingmut ngila sim khiai ne kam bang ngiro ngin ya khang lang da bang sim banta lang ya ne ka kam daga bangin strike lang ya baro ben sim banta naduk te ka arpoi trik te kum ta nakaliang jangi naduk arpoi trik ngim sim na tresho ngila strike bet ya ne kam kum ka jing ti lang ban kershan ya ka JEC ka blapen long nang ten po is ka sihil kum ta nakaliang jangi ro ngi sim khialang ne kam ban ngi snok tilang ban mi shakhmat na ka banta ban trelang ban kane ka JEC na is ka sehel te kum ta na kalyang jongi kinong tray parmau hane ngi snow du nang hadu kata-kata ki babla mastep ki babam damit kum ta baro ngi snow pangnut du kata-kata ndrei ngin la kum no nam ta ka jing jong pai ba na ka jing pentre kam kane ka sarkar ya kane ka an na kabanta banle ya kamening ban ay kasalan ro kabarem upai ba sa kendu jinge kilong yeng kilong sam ki ban sathiet yo mau kumta ngi sngow dan kam ya kane ka kam bangin snok tilang ten na kalyang jongi kum ki nong tray parmau bar ki tray parmau hi ngi snok til ni ay jing kershan kapupura na kam tang ni JEC ka be ki tang kanang bangin yo so jong ka jing job ka wei ka long ban na kalyang jongi na ne ka dong than umroi tun si hi barok kawai ngi asna tilang hi barok menta naduk war arpoi tarik ngi mdai tang hane snong umai ndrei barok ka umroi tun si ngi la ya khang lai strike lang ya kane ka kam naduk ka arpoi tarik ta kum tang ngi khat ngi wer ya kadang ribhai barok kawai tong ngi sna tilang na ka banta ka jing bha bangin yo kum kilong yeng kilong sam bangin yo ka jing song suk song san bangin yo trei nang ne sakmat da ka basuk ka basan de tato ngi snok tilang kumtaro ngi ong ya sarkar ka sarkar ka dei ban sim khia mardore ne kam ndei ban ap adu ban dayaki ndrei marsin strike da dei ban sim khia la de sarkar bas ngoram ta jong pai ba la da sarkar kam dei ban ngoram ta jong pai ba ap adu ban dayaki kan no ka jing du ndang jong kilong yeng kilong sem ki jong ngi ki batrai bela la do ki misteri la do ki lebor la do ki bilong tray parmau bat baro ai ki bengi amat aduk kilong yeng kilong sam ki ba ngi amat ni pentan kam yu de umau yu ne usiam dei ka jing mentoy nam ta ki ba ngi ne umau ngim dei ba supply sa Bangladesh ngim dei ba supply sa Assam ndre ngi shukit tang ne shnang marjan kum ba msning ton si umroi ton si ban kamolai ton si tang kum ta hi ngi pentan kam yu ne umau la lut hi ngi dak ngi pentan kam hi hak yeng ki sam na kata ka daw na kalyang jong ngi sngo khia aduk kata-kata ka men sim ban ngi sngo pangnut hira da kalong kum nya ka anjang ko sarkar ka ba khnyat ben yang ngi upai ba na kapor sya kapor ngi sngo long mrau
haduk kata-kata hakari lejang ma isngo bangi so ham hakum hakapor ka bamen shua kapor jong turut sing la se ngila banang kare ka jik jingi ki isngo lomrao ko mani kisngi ki bamen taro kumju te namar kata ngi kentu yang sarkar la dai ka sarkar jong pai ba he to sngo ka nya ka jingi un na ka liang ka jingi kum kinang bela ki badai ki nang tre parmau nadu ki nang bela mistri ndu ki trai parmau ber ki trai parsiap ro kumta terter tenen janga tangga tahingi sugarpan ya kan ka kam bangi snakti met bermusim ladangi dan ke jingi ki ane yang tayro na lejingi ngi kloy ngi la yarai ngi kloy bani mi sakmat bani ki pai ba ya kan ka kam ko bonta Adum ta kani ke jaka kat nongut ki don trai parmau dan gelap ni ku ingiru ki be imja pada ke betrai bela kani ke kam kat nu ki long yeng ki don kini ki long yeng ki batrai tang hang ne ki poi kumba arspa ngut ki dong trai arspa ngut tang ki dong trai ki trai parmau ta ki labun ma nang ta ki don ki trai parmau marjan ro tang ni senang nang haduk kata ber ki trai parsiap ro ahni sansi ki bon ma temur ki nang bela ki bobon haduk kata dia ku mene pion benang ni mau ba kia ti nang ni koi sedu so insing konstituensi koi ha kini ko umroi konstituensi kunjur pion semulai kini kala beteng nadu islam ayu dalam makala haduk sistem nyu pau lu sistem langi la tre ya kene ka parmau nadu sistem nyu pau kemun ni la tre ni parmau lu sejar sampai spak nyu pau kan ni la tre ni parmau mun ni imja nang ni parmau da ka jing snok tilang kum kadar barsenong hi bra ngwe muda ba kaya ni pada bede ba kami mariang nakal yang ka joki pi don nem pat ko bak pipet bak kamdei ka bandon jingta kami mariang ka don yang ka bak ke song khat kita nakal jengi ngela perkhat bhai kata bad ya kami mariang long ba ngia da bhai bad sa seriang sekut pe ni pensa ini ki dieng rang nim ju pom namar baleng ni tang ini bentai basa bi tang hai parmau he temut ka ni pikir bahaya kena benta ni dam ha kene ka memoriang bat ngim jure pa brat pathar hiru ya ki kendau ki bami nang ne na po parmau ni parmau ni bu be ha ne po parmau he te ngaru kane ka de ka sien ka ba mentai ngalai omat sisa asngau ba kada sisa hadu kata-kata tidak siam jing ru kini ki nong belang ne nang ta ki basimuai kene ka kwari di siam jing adu kata-kata namar ba uni umau jongi om ba ulet sabar kum sa asam lane kum sa bangla ndrai tang ha kane ka constituency umroi ru ngimla iban pendam te kalong ka ka bangadas ngo khia si sa hadu kata nadu banga sedang bantrai kam judon kumne handrai mentahi nadu ukhat khandai kila sedang banpan ki kot kisla ban penbiang kita kot kisla nalon nginda penbiang datang subah kala khandiat ru ngi siam jing bah kimla ban yarap ingi kia lek penban kumno ban khnyat yangi te kalong ka ka ba ngisem jing sisa ban tre kene kam te ka no ka jing isen ru nakaliang jong kine ki nong so mau ki bayo belanang ni ni khang tang mentar hadu ka no ki uat ki bapli kenrat wat tang bangan sengap rong ada ngau ta ya lade masusen namar maki ki im janang ni ka bai school na dong sedong ki im nang ni te ngasngau ba ladalong gi bala ngin persyang hi ban ya dan ketilang bagi ni kebaya persyak ya kan ni kenang ba mengiru ngin yo ban ya tresuk ngin yo ban ya belasuk hang ni mo kinong trenong ta tengar ka mensim jongar kan sung tanat hi kumno ba maki kin biang kin ben kata hi kong ki ko baki ong ba baki lek dan pan jingrap abe de ban pendat ita ki kot islam ni ndai rejimut ke jongpi pat kamdan kata kamensim ban yarap itu Kimdan department haka pollution hi nilai ha pollution te nang ta kila ikot ki baduna tang kendiar kila pha sakut tingi lawan nakut te nakut kila pelak ya kata ndrei nakaliang jongki pade kumba ki pha siu ya kata composition ngila dep siu ondala dep siu menta pade kila penthut biang hi ki ong bahap siu ya kata ka ba kila khain nang nadu meningkong itu ki namar balan ni keren eta ka pollution nan keren be direct mo nan sim be kalong larang ipek ka jingni jong kini khakna pa he khakna snado bilat kum station is jang dan ki khakna ki bala penjot ekani ga dong ki bhoi ga jongi ani
apa riboi ke sini cuma berniat dari apa kata ya kisah tu kini bagani ke department kalong siliang apa ide pat utrain buluk pat yo barjela kata tengah i kadai ke ba sisahi nakaliang dengi kasi ngi semjing sisahi bakin yarap dengi lada ki wan padai ki barjela nga iba ki klo e ban yaram te kadon ka na salandat mo hakijing sisa tingi dai ban perkhat ken prakasi prakhara kumno bengin ya lang namar ban imlang kirit kiria kidok kisuk penban kalong mar khongpong te kane ka ngar ngas ngau ba ngidon hok sisa hiban yaki nang bangin yo yala ka jong ka hok bangin ya im lang salang barok khaj mo kirit kiria ni kilong keme barabor nyale iban tresitom kumno ban penbiang penbet igi kun kikti hakalik school hababun kiliang ngidon kam na kabanta jong kayeng kasem jong kikun kikti te kata iken kadon kejing kata nakaliang jong ngaru ban pei igini ginong trei belang ni kibapli kila jenjat kila semjing haba kim yo suban trei belang ni te kata ingas ngau ba kada kata sisa nakaliang kejong ngaru nakaliang uba shanlang karbangar bade try crosha pat ulaong kane ka kinti kade kapor ban habani teli knang ban poi shakathong jong jing dawa ngidon ngimdai ban perkhat ya kata bangin ong ba ngidon syakata kas group ngidon syakata kas seng ngidon sak GSC ngidon su asian jonggi driver kita ngidi belong kawai objektif kadi kawai namta ka jai ban rio mdai ban ya pai ya pra because ngim kwa belong kumbolong mensyua kapor jong utirat sing hakapor jong u tiang nong ba ka pai ka jai ban rio jongi hatu kapor yo ban sinsar ngimla belong taru belong ban pet ban ri belek Bangladesh kumbale kiwai ngin yale be hasnong ngajong hakoi kaliang uwei na kirang ba asnong bana kate kathan uba yalam ya kasnong maupun ksha uba bandari ren tathyang haba ajing krishani kini try parmau bat stone crusher ula penrem ya ka sarkar ka bom patiaw ya ka soru pajba bat ban kentho ba ka seng ka balang mat ya ka sarkar kamde shu ka National People's Party henrei ka National Personal Party Kuarni mau met kedai ke bala bananam kedai ke dong kethan ribuai ke jungi. Kepala ya antara saupau san pau teli kisnem. Karena hajar ngut ki pajba ki kon ki ti kila im na kedai kuari. Lalu tangwai kupau tre kepo kedai kuari. Ulah besar yang nyongut pangut ki kon apa kawai gayeng. Te lagi dan ars paing la ki hajar. Temdai ke besar tang kinong met bet kinong maupun kisat. Henry kala besaru ya ki breu ki bedan sekene ke dong kethan ki buan belang ne. Ki wan waya kene kuari ki wan waya kene ki trei waya ne ki imjan nang ne ki besai ki kun nang ne henry kendet menta kensan kawan kene ke jingkhang jong sarkar bandiman ni kita ki kot kisla ki baremdor tena bepli kini ki pajba ki jungi kinyo mau ban thiet ya ka chalan u mau sipigop uba ki trei hi dak bagi siat bom dak bagi shot dak kti dak bayati du lengka tekat no kin sai bepli to mau na kani galom henry habangi phaibat habangi pej hari boy pej killing pej po ternga ka jingti ki kwari mau ri chen ha ti de ki chen supply sa asam ti ki lum ki wa kit ki khndau supply sa asam kamut tre ki marwari ki hespa biang bet tre ki breu sarkar ki badan hak sarkar ki hespa biang bet lada penjat ya kalum do biang bet kani ka kuari mai ke besai ki kun kiti ke nakamenta ka ying kasam pat haban khang no haban demand no ye kita jing dawa jong ka sarkar haban penbiang ye kita kot kisla takadau ngi kum kino yalam snong ni scam trang ban support yu paiba le jong la da longat balong la ka sarkar ka pna kat ba ka pnero renginum keranden ni kirsan ni kita ki jing ki mo bala yalam na ka jesi ni kirsan kade ka badai hero hanrei habangi phaipat habangi compare pat ya ka kuari mau met bat kiwe ki kuari ki badan sepo bordar asam sepo khana para piling kata kala long kum kot 1000 ber kot sepo tengka ma kinong tre kuari yang tei ber kinong tre hang ne te ki im sisa ki lokal lajong ki im sisa ki jat benreu lajong hanre hang tei pat ki im ki marwari ki hespa na po asam kata kade ki jefer te ngang sobnong ya ka sarkar bas ngobha watle mena ya ki breu lajong namar hongi i bagyong baga National People Party po jilam jong konrat sangma re habangi phaipat mamanta phinyon ya ki breu lajong klade ke National Personal Party kata kade ke kubor ke bang snow ban pentip sok paiba jong ke bri neutral
re nagalang jungi nginam kerandin ngin hab ban yesong perkhat ba daga sarkar kan yan nakabor ngiru ngi haban peni daga bor lara ngimlong trai shu haga jakala jong ngimlong trai shu aksong la jong lara ki bor sarkar kan tuklar hangne po ga jaka tre ga jungi ga jaka ga jungi te kan matoy ayu shu ngi bangin ni mangne larda ngi mangne na so go bangi em shari nang wei ngi sha nyan haga sarkar jaka ba sarkar kan yarap yangi kan yan penban ya gini pai ba beduk busuk ki jungi Kumno ba Raju? Kumne kong, ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hoi ki biang lor. Ai kira shon jong menta ubnai. Hoi ta. Ba? Ukau iu unia. Kong undi udai kau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba? Ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umde uba ba? Kong. Kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khia ka jungi. Menta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jungi. Ladangi bam ki jingbam ki bom tei ya ka met ka phat jungi. Ila ban yo ya ka jingpang dunas nam mat ka jing bria ki kman. Henry ba uni ukau 45 udan jiga dei kumno. Yo iya ki jing tei ya ka met ka phat ka jungi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jungkine ngengat hagi babun ke jajingpa ka sarkar ka persangkat bala banwanra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha bau khau ata kamlu kadut bat ke ampnyang bam. Kidai bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki da ka sharp plus F haki. Ba uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne ai. Nang ni kong nagani ka daw ka sarkar kalapan mi yaki skim ICDS, MDM, PDS kabha na ka banta upaj ba. Ka sarkar mi kalamang kerpang ha ka jingi trelang bat kidukan da ka ba kilapha daw khau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen. Dei na kata ka daw batang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng. Nang ni shakman. Tang da khau fortified. Ba fikran ya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.